ki pedang subhaya pi barok ki viewers kinong page kinong ngap ya kan ka gospel channel bat ngangit campaign yo ka jingker khu lengba kini ki jinghikai jingruai bat ki videos barok bat ngikir pada pi ba pin subha ban share lam shaki blog ki jongpi ba blay kun ker khu ye ki barok blay shibun I shall make a burro, watching bend on burro. Ngira lagi ketiban mane, bahkan kau bertemu jombe. I shall make a burro, watching bend on burro. Ngira lagi ketiban mane, bahkan ulibat nga nagakam apostol no ba ar kade khot ka ba sauphouter ter sauphouter sauphar dasibun kiwai pat kiktin ulapen i bat udah kentu yeki udah ang topen em ya ladi naga niga pateng benriu baken riang namagata yagita kibala pediang yaga ktin jogo lapen baptis komta ulapen yaso komta lapen yaso haga daga sngi shaka balang kumbalai hajar keben sem bat kala ya nes kam haga jingikai ke apostol bat haga jing selok bat haga bakadiak pu bat haga jing doide onglang bat nga ya gini kenten topen em yelade naga nega pateng benriu baken riang pikata kolong kaba ngako an kren haga nega jamet topen em yelade naga nega pateng benriu baken riang ngangit kem barang isu tu ia kata bakini kisngi kilas new palat haka emlanga salam haka shinonga tau haka ri baka jaj benriu ga jungi wat haka balang lani haki balang ba per ka jing sniu kala nang roy kala nang kiu barka pensisha baki along kisngi ba khado namo jisu kristu omru wamba hai si ba khado ka gospel jong Lukas kado kalau nong ka gospel jong Matius kalau nong ba arbosau dekot ka ba khat al khat lai terter hag bomba hag si ba kado kalau ba ka jing e ki babun kan man kriat ka pop kan man bun ka jing e ki babun kan man kriat ti ka ta kalau ka jing sniu ka jing nang roy je ka pop ka jing nang sniu hag sni ba kado ka jing pen pa bot ka ong ba hag sni ba kado kalau uta ba pop unang pop uta ba hok unang hok baru tak berkoj unang koj, baru tak bertingit unang tingit. Nal kedau kisni kisnem kila nang mere. Nama kata kila long kisni berkadu bat kala day yang apa dia piban perkat bah. Nama ketin jumlah kong bato pen emi lade naga nega pateng benriu baken riang. Kamala ken riang naga ketin ka jawab lay. Laken riang naga jikai ka ketin ka jawab lay. Kibriu kiya jhala ka jong ka man. Kibriu kiya jhala ka jong ka jing kwa brai ka jong ki. Kibriu kiya jhala ka ka jing sngau ka jong ki. Kim shinga butshu ya ka jikai ba janai jong ka ketin ka jawab lay. Naga ka dau ken. Og ketin lay kalong ka jaj benriu la ka pateng benriu ka ken riang. Kuma amu Jisu bakan long, kuma long kisni jong Lord, kuma long kisni jong Noah, kom taru kan long kisni jong kuno brio. Ngalap namba kini ki long kisni ki bakhadu ta jan. Utra Jisu jupen pau ki sekri ki jong blai, uang ngala janwan, don bun ki ba itu pau. War ki Muslim ki bampat Kristen. Henry ki yo jing itu pau.
Yau Jesus Christ ki hap kala Kristen no. Bari Jesus ong ngala Janwan. Nang ta ki Kristen do kam jo ki to ki ba IT khamba ki to ba M khamba. Ki ba M ki jing duai. Tra Jesus pen pa hoki. Baru ong ngala Janwan. Nama kata kala day nga yapi wat hang miru bangin pen kre no ila ka jong ka jing em. Ong amen. Pen kre no ila ka jong ka jing em bangim day setia ya ka ban ngam ki ke jong ka bertai. Tongin don ka jing shifting yo bolai. Ngindon ki shifting yo bolai. Yo kumno ngi klet yo bolai. Nginang ya do ki ke jing so wa bertai. Ngi klet no yo bolai ngim shifting shu yo bolai. Ngi perkhat bo bolai yo i ngi. Tenrei em ublay uyoi ublay iya baro ha baro lagi duna nilai ke babakla ublay uyoi haga jem ka jungi nama kata tungin shifting ublay haga ni ka tin joblay ong kumne shushu ban yetu ye pi ba kilong ki siba khadu ki briu kin ya jala ka jong amon ki briu kin ya jaga ta ka ko brai ka jongki ngan puli ne ka tin ka joblay ye kata kong kumni Arti muthi ngan puli haga nega por. Ka lenong ka basau, arti muthi lenong basau dukot ru ka dukot ka balai basau toter ong kumni. Kong namar ka por ka jia haba kinom sha skor ka jikai bajanai. Henry haba ki don ki skor badai kini kan ton haladi. Ya ka jing hikai ki ba kan ba kum ka jing ko brai jong ki hi. Barkin pai kin pen pai no ila ka jing skor jong ki na ka jing shisha. Batkin pai khmat shaki puriskam Henry mami to sharai hakini ki eke baro to shashitom to le ya ka kam unu itu khana to pendap ya ka kam jome ong lambat ngani ki kentin ke basu ma bhak ong kumni namar ka por kan jia haba kinom shashkor ya ka jikai bajanai Henry haba ki don ki skor badai kini kenton haladi ya ke jingikai kada kum ka jingko brai jong ki hi kata kalong ka ba ma ba om tinggle hani ko ba hai ni si ba khadu kalong ba kibriu ken tait no ya ke jingikai ba janai ba ha ba ki don ki skor ba dai kamut ba kita ki ba dai balai kalong ba ki ta ki ba kim kwai ba ni osngau kim tre ban snap ya ke jingikai ba janai Hanya ki kuat bani usnyau tang ke ege ba penso bahaya ki. Ke ege ba penso bang ki ke ba penso so ko brai ki ya kata ki sutuna. Ya ki puruskam kai lani ke ege jong berthai ki kuat ya kata rai ya ka ji kai ba janai jong ka tin jong lai ba shisha kim kuat shu ya ka ban snap. Ka ji kai ba janai ka dei nang ni na ka tin ka jong lai. Ki pastor ki nong yalap ki nong hikai ba baro lang ki ba shimentai ka tin jong lai ni den hikai tik batik kat kum ka tin ka job lai amen namala ngi kai ba klab ni pen bun ya ka ji kai na ka khli jong ki pai ba kinum yoshu ya ka norem jo ka tin ka job lai kis dam pdi ban ngam ke kat kum ka jing ong jo ki briu hang ta ka long ka jing riam ya ki pai ba kinum sngo hanai ka ne tin ka job lai ka ong ba mami upol Timothy hari mami men shashkor ye ka jikai bajanai men pendap men le ikine ke bro men pendap ya ka kam ka jong mai haleluya ka kam ka jingi kalong bat riang ye tin ka job lai ka kam ka jingi kalong ya ka bangin ko ngu ka tin ka job lai namangi tip ka bible kong to long phi ki nong le ye ka tin bat om tang no sngo ông Shushuba ka jing kongu ka tin ka joblay ka khambha bani ka jing kinya lemni ka no khleng lang samo amen nama ka tangin kham kongu ka tin ka joblay ki apostol ru manchua habala pen bori ki banam kren shu ka tin joblay habala pen bori ki banam kren shu ka kerteng ka jamu jisu kiong ka khambha ni ban kongu joblay ban ya ka kongu ke breu haleluya haleluya nama teng ka jim ka jungi ni kwa ban pel sobhai ke breu ni le ka bam dei ni te ba ka ni kam dei hanai tang ban pel sobhai ke breu ni le ya ka te makata ngin ngala ban ong ngila ban du no ya ka bai no ngila ban du no ya ka pan sniat jong ka jing em ngila ban du no ya ka pan sniat jong unong jo ngila ban du no ya ka pan sniat ka badan klur ka jim ka jungi habangim tre ban bud ya ka tin job lai
Dene ka daw ka tin jole haga to kam apostol wal pulmeni kong to pen im yelade naga ne ka pateng ben riu ba ken riang nol ka tabri ki briu ki bala klaba mut hada ka por long ba ti kita ki bala pediang ye ka tin jogo la pen baptis ong lambat ngai ka ne ken tin nama kata ya kita ki bala pediang ye ka tin jogo la pen baptis kom tala pen yeso haga daga sngi syaka balang kumbalai hajar ke mensim ka bible kong kumno hangi kong ti ya kita ki bala pediang ye ka tin la pen baptis ka tin jono kamde ka tin jo Petros ka tin ka jong belai amen namar ki la yo Jesu ki la be ka jing ye ka jing yap ka jing tep bat ka jing mi pat jo tra Jesu belawan khnang na benang se perthai ban pen im yang i gebreu utra Jesu mi pat chisnan na lom jing tep ban pen si shabu longus u mesaya ulong Chris ulong nong pen im jo perthai u have proof da ka ba mi pat ne ka baya amen telong kat ki ba pediang ni ka tin ga jo la pen baptis hak hak tong blai pa khun men sim ko la pen baptis ki da ka no kom da ka kom jo Jesu hawa Jordan amen da ka kom ka ba Jesu ula sha pen baptis hawa Jordan kom taru an pen baptis yang ai pi habangi pediang ni ka tin ga jo blai na da shushu ka ba but nang ni ka ong kum ni dekat ba safu ar kam apostol nang ka ba ar dekat ba safu ar kong kum ni bat kala ye next camp haka jingi kai ke apostol haka jingi sulok haka ba kedia kepu ba ka jing doai de ong lang bat nga bat kala ye next camp haka jingi kai ke apostol tong sange swang tu kila ye next camp haka jingi kai ke apostol namar balai namar lemdang ye ne haka jingi kai ke apostol nginam la setia ban klalong ki bri ke ba janai ban scam ki benget hap ai ka jingi kai kom taru ki lai hajar ngut ki bala kla ka ngut ka si Pentecost ya ki lai hajar ngut bala penaptis ka si Pentecost la batai la hikai ki ya ka jingi kai jongki kambe ka jingi kai jongki apostol hi rei ki hikai ka tin ka jong oblai habang ong ka jingi kai jo ka apostol kamut ba ka dei ka jingi kai ya ka tin ka jong oblai amen nama kam dei ka doctrine jong obreu ka dei ka doctrine jong ka tin ka jong oblai ka doctrine jong Jesu hi teki kai kai kom no ban yo jing penem kom no ban nge Jesu kom no ba kadon ke jing peni pa ni ke bayap kom no ba kini ai ne hadu ke bakut ba da ke ba kile kum ta kin yo ya ka jing em bom jikot luat la da sha shi tom ru compare henry habang ye ne ke jing kai jo tin jo blai ngin yo i ka jing em bom jikot amen nama Jesu ang jar ba ye ne hadu ke bakut utakai ni ban yo la em haleluya ngiru hang ni ngidon kamban ye ne hadu ke bakut ngaba yang hang ni ma phi ke ba syong hang ni ke badan rekat baro hang ni bar ke bios ngeu ye ke ne tin ke jonga tong ni ye ne ho tro Jesu hadu ke bakut nang bang nyo ban like em ha ke sngi ke hadu ke ba ha ka Jesus lo ha ka tin prank kong fellowship ha ka Jesus lo ka mot ka Jesus lo jong ke apostol lani ka fellowship jong ke apostol kadon ka Jesus lo ka ba kat nungut kat bakila ban yo an rei kalong ba kidon ka Jesus lok haplen jongki ke ka bakile ne ka Jesus lok ha ka Jesus lok long ngalap nang ba ki ai ka tin job lai ki Jesus lok ke tin job lai ki Jesus lok kum no ban em khamba Jesus lok kum no ban rahem kum no ye ka ban sharai ban duai ban kum tel amen namar balai ngi ibak kilai na ka ying sha ka ying ngi pet na ka tin job lai hi la tho e ka ta kilai na ka ying sha ka ying nang ta shu kita don ka jing su ka jing kemen apeng jong ki briu ki ya kemen ka ta por ki ya kemen da ka jing kemen bakin jamin sim kam de ka jing kemen per thai telem no lomba kila ye ne ru ha ka jing sulok ong lang sa sin bat nga ye ne ha ka jing sulok ti kata ka long ka benta ka ba ar yang ay pi ka jing ka benta ba ni kong ka long ba ngin ye ne ha ka jing kai ka ba ar ka long ngin ye ne ha ka jing sulok ngimde setia ban du no ia ka jing sulok amen lada piyat marway tan kalong ka bama mde setia ban yat marway henry yat lang ba ki breu ka job lai lada piyat marway pi shom marway pimle jiseng pi du no ia ka jing sulok
Kane ka jing slok ong ki apostol, kane ka jing slok ka jong blai kpa, ka jing slok ka jong blai khun, ka jong men simakut, bal ka jing slok jong kiru komjo. Ki don lang, ublai baru breu, ki don ka jing slok. Bar amde kata, ka jing syak long kane, ba kane ka jing slok, ka de ka jing slok ka baken yamen sem. Amen. Bar hangta ken ki te ke slok ek tin jong blai. Nada shushu ka balai hang ni ong ha ka baken dia pu, kane ka thau ya ka jing khawai utrai. Kadi akpu namar kia bam ni kanen mo jisu ang ba kat no sin ba pi bam ni akpu bat pi di kan ka khuri pi pen pau ka jinga utrai tat anda unwan kamur ki apostol kile kani ban ken mau siken mau bo jisu u la sha nam da jongi ka met ka jongo kala jot nang ta kala pra nang tam de ta ka snam ka jongo jisu kala shlei na ka met ka jongo jisu kini baro la sha na ka banta jongi Berkilai kataban kan mau Yesus. Namar belai Yesus ai ko hukum ya kiba. Kano sin pi bami kupu pi di ka khuri pi pen pawi ka jinyap jong trai tat nda unwan. Dena ka kadau mangiru hadu kini kisngi nginang le si le ya kane balong ka jing khawai utrai. Amen. Man kan mau Yesus la sya nam da jungi la yak nam da jungi la tebe u hapo jing tep la mi pat ha ka balai kisngi. Tang ta syusyu ka ba sau hang ni ong ba bat ha ka jing duai de. Haleluya. Orang lambat nga bad ka jing duai de ka jene ka jingi kam dei tang ha ka ta ka ji kai kham duai lane ka ji slok kham duai lane ka ba kediak pu kham duai henry ka don hang ni kong bad ka jing duai de ngini ai ne ha ka jing duai nga ai ngo blai na mal ba kini ki sngi ki ba menta nga so ki ben sim ban penjur ka jing duai haleluya namal balai ka jing duai ka long ka wei ka benta ka ba don kam hadu kra kata Kajing duai kalong kawai ke benta badan kamar kata ban kata kalong bangin duai ngin charging et dahai ni kisngi ai ngo blai ba wei pastor wala pen ki men sim yangi baru tahu ni pastor aflu khau na po South Africa Johannesburg wala pen ki yangi ban charging et hadu nyau singi ban charging et chitrik artrik laitrik sautrik santrik nriutrik nyotrik ban charging et ban habang ila charging et adu nyau singi Nagalenga junga hot ngasya jingit marway hang nang stoin tang manga marway pasal jingit hakita kisngi chitrik artrik laitrik sautrik santrik nriutrik jom mentau benai bana julai arja ka kandai ngasya jingit hanre ngasya jingit marway namar omdon baya join lem di henry wala kata utrai ula persaj bori ka jim ka junga ngasngu bakata ka bor ka joblai ka jipen slek ka joblai ka wana ka jim ka junga namar ba ngapen lut ya ka por ka jing duai Bar amde tan manga nga ko ban ya piro to pen jor ki jing duai ha ka jim ko jompi duai la da pila long sha jinget nana bang hadu nyos ni re ya ka ka chisingi komba khat ar kanta la ne dunai ka taru pila ban le la ne arsngi pila ban le komta te nama ka jing duai ka long ka wei ka benta ka bakrau ba ha ka jing em jong bangai amen habangi duai ni kijit ya ka bor ka joblai habangi duai ni sulok dublai habangi duai nge keren berublai habangi duai niyo iya kaban aitilut no iya ka jong ka jingem hakmat joblai ni tre iya ka duan barublai ni penjot no iya ka duan ka basmiu ka jong soitan bad ni tre ka duan ka baya dei barublai baga ta duan ka jong aba jong pi ka bangi tre hakmat joblai kan long sisya ka pediang hun hakmat jong o naman ni penlut iya ka por iya ka ban duai amen henry iya gitu ki jing ya ki jing sneu ya kita ki ke bo soitanu ubu ka jim ka jungi lengba ka jing duai bat lengba ka jing pensle ka jonglai ni pen pat ni pen pra ya kita ki duan jo soitan kita ki evil altar ni pen pat pen pra ka jing duai ha ka kerteng ka jong Jesu amen bat ni dai ban em ka jing duai man ka sngi man ka por kan mau ba duai men step duai men sngi duai janmet duai ha ka no por men sim jo blai u hikaya phi ban duai kani kan long ka ban yarap epi barang ba topen em yelade naga ne ka pateng ben riu baken riang bat ba mutlo amen ni pen em da ka balai komno da ka ba yene ha ka jing hikai ke apostol da ka ba yene ha ka jing slok ka jongki da ka jing ne ha ka ba ni kan mau yo tra Jesu la yap na ba jungi la shan ba jungi la tepi o la mi pat ni ne ru ha ka jing duai bangin duai na marba kadega benta ko ngine slok baru play to blan ker khu ni gikten balang ko to ni lai chim doai ngin sedang menta
sedang mentang yang try dia mentang kesini ngan sedang no ke jidai but me go try ngan penlu de ke por jonga ke jing duai ngan don ke jine ha ke ji kai jome ngan don ke jine ha ke ji slok jome ngan don ke jine ha da bakin mau yeme ngan don ke jine ru adu ke jing duai what ha du ka jing duai sa jingit Ladaka don ka por ya pi an pen beje ka bakum kata tinya duai lang hane por hallelujah traje sabe e jonga nai ngu yeme ha ke ka clip mat ko traje sabe e jonga men ke mau gi khun gi jome gen try ba ko do ba oh Jesus e jonga try men ken mau ai ngin ko jimus kem go try ne ka me ngin ko jimus kem go try Jesus e ya ka ngin ai tino i ka don jongi seme go try ngin ai tino ngin ko jimot ablai bagi pen em no ya ni go try nega nega bateng men riu ken riang ha ka bagi nai tin lord seme go try met ba men sim jing em na sidang nginam ya pen ya dai shu ya di ba ka beltai hari pen ya dai ben me go try Jesus ngine nega jing hikai ga apostol ka hikai ga tin ga jome ngine nega ji slok ka play lane ka fellowship ang tin jome ye nega ban ye ka diak fu go try ngine nero ga jing duai go try ai bor ki sakri ki jame ban duai go try na hu komi ki bor jing ye ka jing bangla ban duai ki lek no ha ga ni ka janmir ha ga no jisu given pipe pramo ye ki kan rojo soitan ye ki duan jo soitan given pipe prano ki bor juga jing dumbara ha ga no jisu bara try ngan duai go try kisha kri ke jame kin pindam rida kama jame kirai tilun met men sim kirai tiga donut jongki hagi tiga jame mereka bor ke jame kenang ba try men yaban tega duan haga donut jongki go try bagi jenul kan jame go try jisu kari long haga jim ka jongki go try me corner play oh hallelujah hallelujah tabda ka snam ka jame ya baro try ko ni jame oh yero ki long kmi long pa ke kon samla wat kom jo ke khenna ba ki heb ke bare baro try me corner kar ki bala so thu go try jisu kin ai tilo sheme go try jisu kin don ka ta jingai ne kin don ablai ka ta ka jingai slok ban me kin don try ka ta ka jing kin mau ye me lengba ha ka ba kdiak puro try jisu be kham tam e a try lengba ki jing duai go try kna ba kin yo bor ban se kriye me ba ma me men pen kop ker pang da ka bor ka jome ha ka jim ka jong ki go try hallelujah hallelujah Jesus be jong hallelujah hallelujah go try Jesus be jong hallelujah hallelujah